Kani gade ka Patisi TV. Hennen kasngi ka khatnyo terek uyayong. Kejelang jongka seng UDP Democratic Party seng keme Syiem ya karai ban Weng no ya Jingkyrshan ya ka kanhon sensyar hapo Khasils Autonomous District Council ka bahapo ka Shatri jongka People's Democratic Forum. Hadin chisngi jongka ne karai jongka UDP. Henne kasngi pan ka khatpra terek uyayong u Chief Executive Member ka KHADC uba pencengan Syiem ulapan pau ila ka jongka nia halor ka ne karai jongka UDP. Habakran hakaji kendo bagi nong patai kubor hene kasngi. Uba pencengan Syiem ula Kynthoh bagi Jingkyrshan ke UDP ba udan keti haka bapanon kam bakla ya kapisa jong ka District Council kalong ka ba amdon nong rem bat kene ke jing kam bakla ya kapisa kade ke jing bam kit kle na ka office uskatri balasong taj uba well June Syiem le. Uba pencengan Syiem ula kenoru ba ke UDP bat ki MLA jong ka imat kila khamsu tanat ban tuklar ya ka kam ha District Council bat kwa ban penkala ya kene kamat kum kawai na kimat ya kren election na kabenta ke election arja khat pra banwan. Nalor kane ula ongru bagi MDC ke UDP ki badan hak isi hadu menta kimpat pha satya ya ka Shiti ban Weng no ya ka Jingkyrshan ya ka PDF. Nagala itu ngaku mu leader juga forum. Masih tangan ni oi bershai. Bagi Weng jongki ya ka Jingkyrshan ya ka PDF. Ban ong ba kadon ka misappropriation of scheme of council fund na banong. Ne bagaimana ke financial corruption na kalian jongu Syiem kadai tangka excuse ke jongki Henry haka Jingkyrshan kadai baik ke political agenda ke jongki namar boleh nga ong kumta haji dei berkani ke misappropriation of council fund na kalian ka isi ke jonga nila simkya kat balak kawai nila tahu ke magisterial inquiry haka report jong magisterial inquiry ngina place ya ka haka house ka ong ban story biang-biang ya ka daka house committee harin baka house committee kala report ya ka ngina place biang hapo ka house habang ya discuss hapo ka house kala don ka allegation na kalian jong katu kani ngot khamtam ba HS sila ban ong ba Syiem udi ban design namar bakaron ka financial corruption ngathai pikan mau baha ka banga discuss the house katkum ka statement ka jom secretary hajinya dei berkani ka misappropriation of fund ka claim reflect ka kerteng jonga how much amount I has been corrupted from this very misappropriation fund te hadin bangaikan poga house daga wei ke chingmut wat ki member jong ka committee house committee niong ba ban endus biang ya kan syaka XT committee kenang bagan sasi place pada ya kan report haka next session nalor kata mbe dang kata la file ya ka FIR ha po police station room injury against the then secretary kabaga jingmut jongi kalong ba kenang bangin laplut ya Jingkyrshan baro tenrai ban ong ba ban puli ke support ni ditelang berkat people democratic forum based on this very misappropriation of council fund it is very wrong tengah ipa kani kajing persang jongki kadetang the way they want to convert this very misappropriation of council fund by the then secretary into a political game political kajing murah banlong apa political agenda kajongki tengah isu mendai ban meslet yau pai ba namar ba ni depend lot ha kai ka finding jongka report te kata we ka baro aja ni ban baju ong juga parti ban poli support hadu menta ku Syiem yang padio ya kan city now pipiriar nena kalian ki MDC negi yang bagian design lagi respective post nga sutangan ni we being the leader nampa ban Royce ban drop yenu hande ka tam junga kolong ba ai baki kinya ya ka consent de jongi kata kolong ide ban singauto la don ne em ka ba la korop da Syiem nama kane jingjia kam jatang ha ka por jonga arja khat lai long banga arja ka sau long ba arden mo arja ka san gum tu wan ba adulbat dia jing syam dei ban alert sinino ai ba ka report ke bakut kansa syai ki Dengan si ibak kini ki barok kini tang ki
jing penlong political mo penbuat dia political agenda tang na kebentar ban yo dau. Dia dari Jingkyrshan di bengkai skate forward ba ikwa ban pentrot bor ya ka forum angkai kenang ba ngindon ke benefit haji ada barka next election. Tende ke surong tang ni ki Jingkyrshan barok kin sa pau syai. Ki Jingkyrshan barok kin sa pau syai. Mano bolong financially corrupted, but mano bolong politically corrupted. Namar ban suye kan tang financial corruption tu masu di bande ke kan ni Jingkyrshan political corruption tu. Namar bangai bala divert ke main. Jong pai bah ini issue. Kita dah masuk ban om ba UDP should be straightforward. That means a provision of council fund kadaitan ka excuse. Tenrai idon ka agenda political agenda ka jogi namar la se kala banting ya ka election ar hajar khapra ban sawan haji dei berkaji nang strong jongga forum para kowe. Kani gadega Pati TV.